Ka OnePlus hakawe kaliang kalak sengyak no ban trekam hakiri not Amerika bat kiri Europe. Henry hakawe pat kaliang hapo India kadang yai penmi pun temai hadu menta. Bat lami rugi kubor bahkan ka OnePlus kalak sedang ban penyesok no bat ki servis jangka company Oppo ka badai ka kemine ka parent company jangka. Kata bahkan sedang no ban penduna yaki jaka trekam jangka kata kumki service center jangka. Bat kan sa sedang no ban fokus tang haki online service jangka. Bat ya gitu ki badan kam ban lek haki service center kin ha ban lek haki service center jangka Oppo. Namar baki la merch biang lane penyesok biang bat ka Oppo. Nang ta kum kita ki R&D ru lane kita ki research and development infrastructure ru kan padan kam biang daki jangka Oppo. Bat hdu uto UI jangka ru u Oxygen OS lai thu banang na sekmat ki model thama jangki kin sa padan kam no da u Color OS u UI jangka Oppo. Am tangkan ka OnePlus Henry ga Realme ru kin sa penduk no ya uto Realme UI jangka bat kin sa padan kam da u Color OS u UI jangka Oppo. Namar lada pimtip kana ka Realme ru kadai ka bami naka Oppo. Kana ka OnePlus M kala juya ya ka nam kum ka company basna ya kita ki flagship killer phone. Kamut ka phone ka balak kenjok ki kerdan jangka syaki flagship phone lana ki phone remdor ha ka dor ka babit. Bat ka phone baki launch nangkong house name harja khatsau M kadai ka OnePlus One kana kala long hit bha ha kita ki por hadu ba kana ka OnePlus kala pamnam sindon. Ngaru ngadangkan mausa bangala persyang bha banthit ya kata ka phone. Handrei ngam syamla banthit namar baki di tang da kata ki invite only purchase. Kadau baki di kumta da ka invite only purchase kadai namar bakim padla ban penmi bun terli ki quantity jongki phone ban penbiang ya ka demand jongki pajba. Tang kita ki bayok ka invite code naka OnePlus kin sala banthit ya kata ka phone ha kita ki por. Bat kito ki bayok thit pat ya kata ka phone kin sayok ya uwe ne art ligi code ki bakila pat ban share ya ki parlok jongki. De na kata ka daw ken ki briu kimla banthit la ka thit kat bamon. Tang ki badon ya utau invitation code M kin la banthit ya kita ki phone jongka ha kita ki por. Ban yo ya utau code M pinha ban participate ha ki events ki bala pelong da ka OnePlus ha ka Amazon la ne ha ka official website jongki. Bat lada bisa select kan sa send mail ya phi hapo kata ka mail kan sadon ya utau code la ne ka link ba pin order ya kata ka phone. Bat kito ki bala yo thit pat kin sa yo ya uwe ne art ligi code ki bakila pat ban share syaki we pat ki parlok jongki. Nadu kita ki por suki kelas sedang ban pau 6 bat suki kelas sedang ban penhek ya ke production. Hadin kata suki kila penduk no ya kata ka invite only purchase. Ha kita ki por kana ka OnePlus ka set penmi tang kita ki balong kum ki flagship killer phone ki badai kito ki number series jongka ki longkum ka to ka batma mentamo ka to ka OnePlus 15. Handrai menta te kila long ki full flagship phone namar ba kila rem ku balong ki wegi flagship phone. Hadin kata suki kila penmi pat ya kito ki balong pedeng ka kerdan jongki lana ki mid range phone kata ya kito ki Note series. Bat ka batma na ki Note series menta kadai ka OnePlus Note 6. Bat hadin kata kila penmi pat ya ki sub series jong ka to ka Note series kata ya kito ki Note CE series. Bat kapun ka batmai na kana Note CE series menta kadai ka to ka Note CE 6. Kine ru kidang dehi ki mid-range phone handrai ki bahpo kendiat ya kito ki Note series. Bun ki bom tim bakana ka OnePlus M kam judan ya kita ki budget phone. Na kata ka daw ki haban penlong budget phone da kito ki badan light haki keteng jong ki model. Kanuksa ka long kum ka to ka OnePlus Note CE 6 Lite. Ladai page haki ni ki juk bala ki dor jong ki phone te technically kine ru kidang khambit ki performance lana ki features jong ki. Na kata ka daw kana ka OnePlus kala penmi no da kana ka OnePlus N series ban penlong budget phone no da kine. Bat ka phone banang kong bakila penmi na kana ka N series M kadai ka OnePlus N6. Ya kane tangampat de ban batai namar baki launch hakapor badon ka welcome. Te saya komen lada piko bangan batai ya katoro. Tang hapo si benai kila launch no pat sakane ka bangan batai hakana ka video bat kata kadai ka OnePlus N6X. Kane kande ka bahapo na ka to ka N6 ka bangan pat la de ban batai. Te hakana ka video ngan batai ya kana ka 6X ka baki dang shirap launch. Tengin sedang syua haga design bat ka build jongka. Ka design jongka lada pipej ba kadang ya stream bat ka to ka OnePlus Note 5 bat ka to ka OnePlus Note CE 5. Kalong simple bat clean. Haga build jongka pat ka body bat ka bak jongka kisna dagi plastik lana ki polycarbonate. Haga thickness na kejing ruben jongka ka poi kumba pra point 100% mm. Bada kejing kia jongka pat lana ka weight jongka ka poi kumba arspa katsau grams. Hagi SIM card ka support dagi dual nano SIM card bat kila ada ka full size SIM slot. Kata kamut kadon ka option ban expand ya ka storage jangka lang bagi SD card. Haka IP rating pat ki ada ka IP64. Nang tah ka durability kala yo ya kata ka military grade certified da kata ka MIL STD 800 10H. Taban unlock pat ya kana ka pun kila ada ka side mounted fingerprint. Da haki colors kana ka pun kadon arjat. Ka banangkong kata ka burgundy red ka ba arpat ka ice blue. Taman tapat nginipit ya ka display jangka. Kajing hek ka display jong kana ka pun kalong 100 point pra inci. Ha kana ka size ta kalak ham hek mo kana ka display jong ka. Bat kila itang da ka HD plus IPS LCD display. Ha ka dor ba kila di ya kana ka pun M at least kila de ban ada ka full HD ka resolution jong ka display. Ta ha ka refresh rate ki ada ka 640 Hz.
Nangta haga brightness kayo tang hadu kendai spa needs. Bat nangta kadon ru ya kata ka eye protection. Tenang ta lada page hakito ki bezel jong karu ki kampau lana ki kam I hande. Bat nalor kata hakato ka kamera cut out jong kiru ki ada kato ka U notch ki claim ada gitu ki punch hole display. Te haka display protection ru ki claim ya tu syai ki ada ka gajat glass. Ka display jong kata kadang duna pelat lada compare haka dor baki ladi ya kena pun. Dengan sapoi haka benta ka dor jong karu sapek hadu bakut jong kena ka video. Tementapan nyepek ya hau chipset jong ka. U chipset lana processor ki kena pun kata da MediaTek Dimensity 6360 Apex. Bat nriu nanometer kisnai u. Una processor te udah u 5G processor. Bat udah u bala improve kendiat ya u 6300. Kini ki MediaTek Dimensity processor kiba sedang da unambar nriu hajar kum utu nriu hajar laispa lane kum une nriu hajar laispa nriu peu kide ki bahap haki kerdan jongki budget processor. Kini kimde re kiba klanbor ki sulong tang na kubenta banle yaki daily usage. Lada umde haki ni kisngi bala kiudor jongki ni ki chip kini ki model ki saj haki pun kiba hapo khatar khatla hajar. Hanre menta kisngi kilas dang ban ai wat haki pun kiba arpeu arpue hajar ru. Te haka antutu skur uyok kumbasan laktam lane kenjok ru syaga nriu lang. Haki games kumba ngai tu mene une processor umde roba klanbor te kumta haki games kum ka BGMI ulak ban support kumba nriu peu FPS da kilo neki medium setting nang ta ban control ya gehin haka neru ki ai ya kataka VC cooling chamber da kasan hajar laispa square. Tementa ngin nyepet haki software jongka karena kapun ki ada ka Android 16 bat utau Oxygen OS 16 UI jongka ngatarai karena kapun kande kapun ka balong las hakaba kidang ai da uneu Oxygen OS jongki namar kumba ngai thu nadu menne basdang ba karena ka OnePlus kan sedang nak ban ai da Color OS UI jongka Oppo te haki OS update lanagi Android update kan ai hadu Arsenal hakana kapun bat ka security update pat kin ai hadu License te haki AI features ru kidon katukan netli ki basic AI features. Tementapan ini poh haka rambat ka storage jongka karena kapun kadon arte digi rambat ki storage variant kabanangkong ki aitang daga sau GB ka rambat 1000 GB ka storage kabarpat ki aitang daga sau GB ka rambat ka sispa ropra GB ka storage PEM menta kajing kerdu rambat memory jongki company kala perlong yaki ban ai biang dakina ki ba read ki rambat ki memory te haka jai ram ki lah kana kapun kata daga LPDDR4X bat kaja storage pat ki ada ka UFS 2.2 tementapan ini poh haka kamera jongka karena kapun kadon tang kawe ke kamera jongka nadin hanre season page ka I kumba kadon arteli te karena ka main kamera jongki ki ai tang daga khatla megapixel bat ka support tang daga EIS haki video stabilization te haki video pat ka support tang hadu 1080p 30 fps te haka front kamera jongka pat ki ai tang daga 1 megapixel bat haka neru haki video ka support tang daga 1080p 30 fps ke kamera jongka te ka sulong basic kamdon OIS kamdon ultra wide kamera nang ta kam support 4K bat ka front kamera ru ka batang 1 megapixel. Tementapan nyi poh hau bateri jongka ubaki la kam highlight tang hau bateri kata baki la dau nya hajar mAh bar hau charger pat ki ai tang dau khat san buat nangta kana kapun ka support ruya kata ka reverse charging daka san buat bat ka support ruya kata ka bypass charging te hau USB port ru ki ada USB 2.0 tementapan nyi pet hagi weki features jongka kana kapun kadon kumbah nyau teliki 5G ban Wi-Fi ki ada Wi-Fi 5 Bluetooth ru ki ada Bluetooth version 5 nang ta haki mic ki ada single mic bat ha speaker ru ki atang da speaker bat kadon ru yau tu 3.5 mm jang nang ta barok ki sensor ki badan kam ki download tementapan ni poh hakemen kata ya kador jongka kador tra jong kana kapun ka sedang nadu ka khat pra hajar kendai spa kendai khat kendai hajar kata ya ketu ka 100 GB ka RAM bat 1000 GB ka storage kabar pat ka poa RP hajar kendai spa kendai kata ya ketu ka 100 GB ka RAM bat 10 GB ka storage handre lang bagi bang offer kila pendonasi hajar lane katsan spa na ketu ka dor tra jongki bat ya kana kapun kidi official naga Amazon ngan sabuk ya ka bailing jongka hapok ka description jong kana video lana ha ka pin comment lada pikwa ban check out ya ka haba ya pe ya ka dor jongka bat kitu ki features jongka kana kapun kala rem syaba pelan ngitip ba menta kisngi kide kisngi ba rem dor jongki chip handre kila pentelot pat nadu ke display ke kamera kimat batu speaker kila sipen biang tang ha bateri handre pinle ayu ma tang da bateri haba kiwe kitelot lada ka poi kum ka to ka lawa Virat V1 5G kumba khatla hajar tengala ban ong ba kana kapun kadang biang handre ha ka to ka dor tengam la ban recommend ya kana kapun lada kiai continue ban penmi kum kini ki model ki batulot bor ha ka dor ke barem te kana ka OnePlus kala ban jak sindon wat hangne hapo India ru kumba kala sangya ban trekam hakiri North America bat kiri Europe te menta ngatrai lang ba kana video jenga kala ajing irap ya pi sibun ban singatu ya ki features jong kana kapun bat pila nang ru ban decide la kalong nem ban thiet te lada pisngau ba hiyo ajing mentoy na kana ka channel singau bahaya like ya hype bat ya subscribe tengin sem hakawe pat ke video jenga ku bless bun